Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kinong yalam ka hito bernihat area menta kasngi kila ujor sendon sheki bor penya district karibhoi district persha ikinong penya ka company barjala blakni da utam zun wala namar ka jingti khyndew palat liam hadu bakakti kala penthut ya kale kawan jong upai ba hakathai narbong joywa kabadon habernihat katkum ka jingya thu du samla ka philkor ba ubade president jong ka hito bernihat ulapen pau baka seng kadap da ka jing sngokhya ka bajur halor ka jingti khlemakor jong ka company utam zun wala ya ulum harut ka surok shnong ka narbong jolwa bat khlem da butik ya ki jing tha banyada ya kakti bantu cha surok khamtam haka poslap ulaya thuru bakani ka jingti khyndew kalalong khlem akor hadu kata namar klawan ra ya ka jing e ka bakraw ya ki pai ba nong le nong wan khamtam ki khana school ki blahab banyai nakte ka jaka nakaliang ka seng klalej ban jurip ya kate ka jaka bat ban kendu yo zun wala henry syam la krenshai ai halor kate ka jingti khyndew kumta nakaliang ka seng klasim sendon da kalat ka bateng e da ka ba ujor shiki bor penya district karibhoi district bat lakat pat no deputy commissioner ka district ban simkhia ban to kitru lani ban weng ya ka jing e kalej kawan jung upai ba baro ha kate ka thain bernihat na presiden ka hito bernihat area presiden kapil korba ke ngawan hane man halor ka man ujor ya gini ki nam sa putri berarti peteng kum otom zun wala bau laki ya ka surok berbutuj ya khyndew syak surok ani ka jibutuj kalak ta ki nolek nuan na school kamtam kalir di blok lor te nak lenga juni ni amaham jur ba udai ban disna nak ti berarti ba mlei su ban ngam po bat bang pakhan senton du enega pakli jung nama ba kalau ngai ka manghap nak sinong ban ala factory kalak ta ti umpang di sinong ni khan di dua orok we te dang leng ni la kendu ya ka additional district additional DC